Ka Khasi Student Union Nongstoiñ Circle ha ryngkat ka unit na Dihsaw ka la ïoh ban sam jingïarap sha ki 66 tylli ki longïing na Dihsaw bad san tylli hapoh Sijlie, kiba dei ki longïing kiba la shah lynshop ha ka Eriong bad u Phria mynta u bnai April mynta u snem. Ha katei ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u samla Franklin Syiemiong, President jong ka seng KSU Nongstoiñ Circle, u samla John Milton Wahlang, Organizing Secretary ka KSU West Khasi Hills District Unit, u samla Spandor Singh Lyngkhoi, Office Secretary jong ka KSU Seng Kmie, ki dkhot jong ka KSU Dihsaw Unit bad kiwei kiwei. Haba kren ha katei ka sngi, na ka liang jong u Sordar ka shnong Dihsaw u Bah Moon Dkhar, u la ong ba ka shnong ka pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ïa ka jingnoh synñiang jong katei ka seng KSU ïa ki longïing kiba la mad ha katei ka jinglynshop jong ka mariang. U la ong ba ka seng KSU kam dei ka seng kaba ai jingïarap tang ïa ki briew kiba mad ïa ka jinglynshop jong ka mariang, hynrei ka ïarap ruh kylleng ka jylla ïa ki briew kiba shem jingeh bad ka dei ruh ka seng kaba ker bad da ïa ka jaitbynriew Khasi haduh kine ki sngi. U samla Spandor Singh Lyngkhoi, Office Secretary jong ka KSU Seng Kmie, haba kren ha katei ka sngi u la ong ba ka seng Khasi Student Union kam dei ka seng kaba ai skhim ne ka seng kaba riewspah, hynrei ka dei ka seng kaba don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei na ka bynta ki para doh para snam lada ki mad ïa ki jingeh. U la ong ba kiba bun ki jingïarap ba ka KSU ka noh synñiang ka dei tang na ka jingïanoh synñiang jong ki dkhot mar 10 bad 20 tyngka, bad baroh ki dkhot ki ai lada don kum kine ki jingjia. Utei u samla nongïalam jong ka KSU u la ïoh ruh ban aiti ha ka shnong ïa utei u khaw haduh 35 byrni ha Dihsaw bad san byrni ha Sijlie, bad ba ka shnong kan sam sha kitei ki lanot. Ka shnong ngi ai khublei ïa phi ha kane ka por ka mynta ïa ka jingdon kat lem ka jong phi ha kaba ïadei bad kane ka jingwan ban sam ka jong phi ïa kine ki jingnoh synñiang ka jong phi ha kaba ïadei bad ka jinglynshop ha ki bor jong ka mariang. Ha mynta u snem ha u bnai April ha ka 15 tarik. Ka long kawei ka jingshop kaba dang nyngkong eh nga lah ban ong bad kaba khraw eh ïa kaba ki longïing hapoh ka shnong jong ngi hangne haduh 65 tylli ki la, 66 ki la jot. Ba ngin wan hangne, ngin wan ban ai noh synñiang ïa phi khamtam ha kane ka jingshah lynshop ka Eriong ha u bnai April, mynta hooid la kynjoh, kren shakhmat la kren kynjoh saw bnai tam. Te hooid ngi jinglong jong ngi hooid ngi la pan map shi bynta ba hooid ngi shang ka la ka jai ha ki bnai ba la dep ïong tam bnai hooid ngi la ban ker ngi la ban da hooid jinglong ka mariang, ka mariang ka lynshop ka wan beit ha jinglong kumba U Blei u la thaw ïa ki dieng ki siej, ïa ki jingbriew, ïa ki jinglong baroh khoit. Hooid ka mariang ka la hano hano por ngim lah ban tip. Hynrei ka shong jingshah lynshop, jingshah thombor lehse. Hynrei wat kata ruh kim dei duh jingkyrmen. Ngi shu kyrmen skhem ba ngin ngeit skhem ba U Trai Kynrad ba dang jrong. Nang lah pynleh shi ei, kham bha, nang lah pynleh kham bha shuh, shi ei baroh khoit. Hooid jingnoh synñiang jong ngi, ngi long kiba rit, ngim lah ban ai da kaba heh, ïa sab kiwei, namar ka seng jong ngi, dei ka seng samla pule, kam dei ka seng, kam dei ka sorkar, ba lah ban ai shibun. Hooid la kata ruh ngi la pyrshang, khamtam ki nong, ngi la kam jong ka district, kam jong ka unit circle, ba kin leit ïakynduh ïa ki nongba dei peit khmih, khamtam ka sorkar, ba kin ïalap, ba kin ïarap ïa sa ka rangbah Nongstoiñ, jingïarap ba Sijlie, hangto ki don ba la lynshop, hynrei kham jur, kumba wat jingtip, ki kham jur hangne hapoh Dihsaw shnong jong phi. Hynrei wat la katta ruh ngin ai kiba rit, lehse ngi ai ne phaw, ngi long tang kum i jingai barit tam. Wat la katta ruh ngi ai da ka mon sngewbha, nga trai pdiang da ka mon sngewbha. Phi ruh.